Keblai Gerpang ya ki paiba nong Shillong jong Shillong Umden ri Bhoi district. Kipulit kanong ba mentagasgi kilayo bentam no ya kawai kametia nakaklaw hajan ka Shillong malki. Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Hey, what's your name? Jeff, call me Seven. Kini kalau ngajing pentip cipi ba ya ke Phlim Ahor insalah manwan ra haga Shillong bethan cipi kata ka new tarik metal 9 Oktober keban sampeni haga Parish Hall Umden. Kini kalau si Bynta ngajing kersan na Bynta ngajing sngewbha jong ki samna bazon sik ban yarat kersan na Bynta ke youth convention. Sim jonga ka kinjai ngam da jing so si jing slai tang jing man ka cha ba nga pet ka cha ba pai Wan Buddin ya nga. Tiba beriwa. Kajik bin iya ke Phlim haga ni ke sing kalau ngah ke live show bata kalau sipo buje mistem kadar sting no paisi bat ka show ka ba khaddu kalau arbaje bat ka bai tiket kalau tang si spot ka te ni bo ni ke jingr pat akma jupi ba pinwan ban ai ke jingr sanem ya ka sab ka pong ka ba ka jala jingi ka bani welcome jo ro nam da ka jingthu ba ba ju kon samna ku beshbon ngin sai don lam hak tu besi To si Jeff, to si please. Agasin ke banikom. Kimat ki jauh ini kimat juga. गलत नहीं खना ना सुनो आमिर गमती भलो मता लिखो जो लोग मामला बहुत बिगड़ गया है. Kill them. Aji Junior!